Kogi para syakri hau try nga kwa man penkan mau biang sa isin lang banaga ktin nga jong blay ni kapor naw Matthews kal nang banyaw dekat bakat san ki ktin gi ongkom ni to sumar na ginong itu lupa balam ler ki bayawan hapi hagi jankup sni lang brot Henry hapo kilong ki suri penjat to sumar na ginong itu lupa balam ler ong ktin gi jong blay ki bawan na ka jankup sni lang brot Henry hapo kilong kinong penjat ong ktin gi jong blay sumar ong ktin gi jong blay kumno pin sumar pihak bantip ya ktin gi jong blay pihak bantip ya ke jing shisha namar hagi ni singi oi pi kinong itu lupa balam ler kim syamwan da kadong no benta ki wan ban syukur da ktin gi jong blay ki wan ban syukur da ne oi pi ki persyang ban kren ya ke jing shisha henry ki balen ya ke jing shisha ki ba kren syapang jisu henry ki balen yo jisu ma oi pi lada pim tepat ya ktin gi jong blay kumno ken pin penyaper ya kata ka bom shisha bat ka ba shisha kadon kam yang ay pi bantip ik ktin ge jonglay namar hagi ni gi sing oi pi ki kini ki nong itu lupa blam ler ki sian nadu kata-kata ki kup yala de kum kita ki langbrot handai ki long penban ki nong penjot ada pim tip ya ge jing shisha don kam bantip ik ktin ge jonglay ge oi pi don kam bantip ya ge ne ge jing shisha namar hang ne la tholut kai ge baro oi pi pila ban itu na gi sok ge jongki pila ban itu ki nagi sok ki lara pila tip ektin ge jong blai pila tip ke e ker komlong ge jong ki we sok jong ki lara pim tip ektin ge jong blai ka ba e pi ban ya compare dan ban ya nujor ki long gi bakumno